Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ringkat lang bat kapertai hi barok kawai. Kasnong kensi Bangla kala rakhi yaka World Environment Day hakasantrik ubna jilio arajar arpuai. Hagani kasngi na kalyang jong kasnong kensi Bangla kala thung yiki dengso hadu kumbahan rius pa tenrai kiba kentum yiki tenrai dengso plom dengso lakun bat dengso sahab bat yakini ki tenrai dengso la sam shaki henry puwengut ki nongsong snong bat la thung hakeleng ki jaka batru haki jaka jong kasnong Hashwaban sedang yaka program layoru yaka jingkren na usordar jong kasnong uba aiban ri kupars emle bat na sekretari uba lorsai lingdo kum ke jingpen ken mau yaka jingkordor ke Mariang. Save trees, save life! Save trees, save life! Blay kesni jong ka Mariang hakani kesni santrik jong benajun arajar puai yangi ki pai ba nak sosnong baro ba ki pai ba apo jaga jala ban hakari ji baro puai kani kesni ka penken ma yangi ba kani kesni ba penne sa ya ka Mariang bat ka team ni ka phang preng jongi ka long banyada ki banyada yang thei batru banyada ki dieng da ka ba inla bat thum yiki babun ba ki dien hagan kesngi na ka bentamat penet sa ya ka me Mariang na ka liam jongi kesnong ni layo ban thum yiki rispa tenrai ki dingso ha keleng jongki plau lani ki kper jongki traying jongki noksok snong ki jongi bat kunjuru ha ki jaka jong kesnong kum ha ying dorbar ha jan madat football nang ta kiwei pat ki jaka jumo kai perthei beda depo jong di kasnong jongi nyai kumble ye baro ki hep ki berit ki khun samla hadu pilok kuni pilok pa ki blei dan ketilang na kabenta banyami di kesngi na kabenta banyami thum ye ki diam bat kanlong rupi jing toy bat ni kepat ye baro bagin sumar bat bengin ri ya kan ni kamai Mariang kabani kau nga ai kublei abi de ba kan kesngi ipat ba baro jong kanok snong jongi ba ka jela mi khlia i bar gowei habade ba kade ka jinga khe kan ka World Environment Day hakan kesngi ka santrik jong ni jun arjar kuwei te kane ka na ka de ba kane ka jinga khe kan ka World Environment Day ka thim ka jongi ka long ban penne sa ka Mariang bat hakan kesngi lalayo oru bat sam yiki dingso ba per cek pajba nong susnong naga benta ban penne sa ka Mariang
bat kiwi kiwi ru ki jaiting ngila sam bat ngila tung po kesinong ga jongi na ka banta bengin yo ya ka mariang ka bahak ba kuch ba suba bat ka bajar ngam